Ka Jingwad bat ka Jingpursang ban pelat yaki besakut hakram Dewïong hadien ka Jingja betai bom dynamite hatang school East Giant Hills District la Pynsangeh no haka janmit jong ka kandai trik urampang araja arpundrio haka porsan baje janmit hadien bagi bor Pynïaid District kila penkut ba dan Metïap Shuh haka te ka jaka. Laong bo Deputy Commissioner ka East Giant Hills District Manish Kumar ul IT ka kaipot ba Pynsangeh sa Chief Secretary Shakil P. Ahmed hakabaw la penpau ba yakani ka rai la shim hadien bala ngoltu ya ka Jingpursang ka bajur bala le daki kenhun pelat im bat dak ba pensyong nong rim haka Jingken jengki ba lap Shuh. Shuh la kedau balas dang ya ka Jingwad haka santrik urampang araja arpundrio tang hadien bala betai bom dynamite haka baki kenhun naka National Disaster Response Force NDRF, State Disaster Response Force SDRF bat ka Special Rescue Team SRT kila poi siya ka jaka bat kinong ti Dewïong na kitanru kila yarap haka Jingtraikam. Haka sngi ka badingkong la say kat pratli ki Metïap kat ba prangot ki ba mensaw la yo ban plat im bat ai jingarap mardor. Yaki bamensaw hadien la pha shagi jaka sumar baper uwei sha Jowai Civil Hospital uwei sha Nazareth Hospital Shillong bat Henry ungut sha Negrims Shillong. Ka Jingwad ka sedang biang haka sngi ka babot haka bala lap sa Southly ki Metïap bat haka jo ka por arngut ki bamensaw la sha ben penken no sha yeng da ki bah yeng bat hadien ki la khlat no na ka jingmensaw jongki bat la penken ria no sha Jowai Civil Hospital. Uwei pat ubala mensaw ula khlat no kat bau dang sha sumar han Negrims. Haka nyau tarik urampang araja arpundrio ki kenhon kila lap sa artli ki Metïap bat kamadien lap Shuh. Ka Jingwad banyak ka bala penlong haka pratarik urampang araja arpundrio ru syamla lap Shuh ya ki Metïap ba ka Jingwad banyak kala beteng biang haka khandai tarik urampang araja arpundrio bat lap Shuh hadu bala Pynsangeh no. Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.